Blei shibun parlog ban ngapain subha beng phisa sin pacha kan YouTube channel kan Jingkhang thmai ari klemat parlog be jonga ngapan map na phi ya kan Islam ko jonga ban upload ya ki video kadira ki daw ki bam lakyan ti parlog ha kan ka por shabeng stang to in panam khle jing duai au Blei pa jingi bah baneng us kis utrai ki try o alpha but omega bastang badu bakut melong utrai uba pet yangi ki brio melong utrai uba isne yangi ki nong pop melong utrai uba pendap penbiang cikam kejengi baro ai ku Blei try spe juga ikini ki baro ki bam lale nam ta kejengi we shisha try kan bakti ke jong me kai dar kalang bat ni Andre ka shong hangi pat try spe juga langin bat bakti ke jong me na em disu be juga ni kleman kan duai ba shopping pulik tin ko jong me sko ba yarap ingi try khnang bingin la masuthu ba champang ya ka jikran ko jong me ingi ling ba jong tin ko jong me try kan ba hang ni klemat try spe juga sko ba dan kalang ba baro ki brio jong ka perthai ka ban kam ya jingrap ti bas bun ko jong me ngitep try spe juga ba man la thliwing ka dan ke ka ba ki dan kam jingrap na ti ko jong me so ba kre ti ko jong me ba pandap biang ka ba jiki ba ba pala yiki da ki jing ma jong sa jipang ni sto wan jai ki Baturan kalang bagi haman lagi pol, man lagi sinjang bagi shem transmit juga. Hari kelima ngaduai terakan dah usubang ma bagi pop kita kang kejongi, ki bagi posisi eme mana Singapore jing jengi bagi ne barang ipangui dem tang Jisu, amen. Ti polok hakadi ka klemat ngawan ban ya sam lang bat phi chapang lai Tylli ki Jingkhang hapdeng kejongi bat Blei ti polok ngire pet ya ka baning kong ba ka baning kong ka Jingkhang lenti hapdeng jongi bat Blei ka dei ka jing sarong ti polok be jonga te ba bunda pa jongi tip ba ka jing sarong kala don lupa na do ka basdang Baka ni kaju kajing sarong kladon hanga berapi ru kumju berkala pendam ingi syapo berkala penjengai ru ingi na Blei bon sir ngi ki brio ngimji duai ya Blei mabangi tsngau ba ngila banle ki baro dala dehi batkane kade kajing sarong bon sir ngi ju ong halade bangim tan kam ya no ru banyarap ingi ngila banle na dong shadong dala dehi kane kapen bangi don kata kajing sarong hangi Bateng habangi lecha ki mane ngimju dem Khasi habangi duai mabangi le ran bandam na ba o be dan pet yangi bagi dem Khasi habangi duai shau Blei te parlo be juga ngi pet sha ka Bible ke ka ong na ka banta ka ni ka jing sarong ngi phai sha ka Bible sha ki Proverbs kelnang ko bakhat we khat ka ba haba wan ka jing sarong ka wan ru ka jing le ran Henry bat ubas ngau red ka don ka jing start pet parlo kanu shisha kekrian ka jong Blei kalong ka baskau tenat bat ka basai ba haba ka kren hang ning lai ba kekrian ka jong Blei kala ong ba ka jing sarong ka wan ra ya ka jing le ra teng habang iskau le ra ni ki ka bangi le kata ka dei ka jing sarong Henry habang iskau red pan hang ni ka pen ya ka jing start ka jongi ngate ba bo na pe jongi kwa ya ka jing start Shisha parlog be jonga kanu shisha kalong ka baskau tenat shisha habangi pen habangi phai shaktin ko jong Blei babangi te ba ka ktin ko jong Blei ka Bible hi ka badon kam ha ka jing ko jongi ubrio ka hikai yangi bon ki bangi de banle bat ki bangim de banle te parlo hang ni lai ba ka ba kala ong na ka banta ka jing sarong te parlo ni pe byang sha ka Bible ka ka ong shphang ka jing sarong bangin phai sha ki Proverbs kalong ba khat lai khat ba shpho da ka jing sarong kawan tang ka jing yale Henry bad uba perkhat baha ka jing start ka dan sa ka ne ka we ka khat pat ngilai pule na ka Bible akalong shisha ka basai ru bad ka baskau tanda ru haban skap ba ka ong ba na ka jing sarong kawan tang ka jing yale habang I perkhat baha syabangin le ka ru hang ne kawara ya ka jing start te hang ne parlong ngilai ba ka Bible kala ong ba kajing sarong ka pele ra nyangi kajing sarong kawan tang kajing yale bangi ba da kajing skourit kawan ra ya kajing start ba habangi perkhat bha shabangi le ke ru kawan ra ya kajing start habangi pe ya kajing em jong man la ubrio kajing sarong kadon
Bat kani ka jing sarong bonsin ka juan ra ya ka jing yale hapdeng ki men ki para banget ki pastor para pastor ki bon jat ki brio kadon ka jing yale hapdeng jung ki habang ipet mata kiri para ri kidan pun ki ba ngimla banyo ru ka jing sarong kawan yalam sisa ka tang ka jing yale sisa hapdeng ubrio para brio Henry habang iperkat baktin ko jong boleh kalaong baka jing skouret kawara ka jing stan. Tingin ni pet biang sya ka Bible sya ki Proverbs kalong ka bakhan rio khot kwasan. Ta parlong ni pet ka baka ong sya phang jong kani. Ubrio baro ubasarong ka donut ulong ka jing easily ha utry. La ki yakso parakti on lat na ka jing penshitam. Parlong kaktin ko jong boleh kalaong basarong ka donut kalong ka bay easily hakmat ka jong Blei barhabadan ka jing sarong ha ka donut ka jong ubreo Blei inonoy un pen shitam u kumbang itip parlo ka ktin ka jong Blei kalaong ba ka jing sarong kawan shwa ka jing penjat te parlo mga barwapi tungin sko sarong ki baro ki bangidon ni ki baro ki bangile ngin sko sarong ladangi kwa bandon jinga dei bandu bandu pa badu khon ne keme bat ka khon ne ki shijur ne ki sparlok ne ladawan ka jing sarong kawan ka jingkhang hapdeng ka jongki ka bahe baha ka balada ki kwa banle ru kin la banle namar ba ka ta ka jingkhang ka bawan akhmat jongki ka ta jing sarong ka bawan akhmat jongki kala he shaba palan bakim la banle ru ti parlo hangning lai baktin ko jong Blei kala pensyai bahangi syapang ka jing sarong ti to nga bat mapi tungin dia persyang kat bala bangin num sngau sarong ki baro ki bangidan ki baro ki bangile ti ngi pe patsha kata ka jing khang ka baar ka bakhang ngi ban le chau Blei ngi pe ne ka jing yeng persya bun sien ngi ju yele persya ni ngi ju yeng persya ya ke ka bangim mon banle ni ke ka bangim sko tenat baru syaitan ru kwa yangi bangin le ya kane bangin yeng persya ya ki ka banging mon namar ba mau dala dehi la le ya kane la yeng persya baru Blei kan bodang dan habneng hang ne parlongi bakade ka jing le persya kan omon ra ka jing so kwa ban ai duk sai phi ka we parlok lada ki shijur ki kwa ba hapdeng jongki kindon ka jing dei ka babha ka jing dei ka baskem nre ke yeng persya par iwe hato ka jing dei jongki ka long ka babha hato ka jing dei ka jongki ka long baskem dale le ru lada ki shijur kim ya hap jing mot iwe kin omla ban yesuk lanu ru kumjur parlok manga ban mapi ladangi kwa ba ka jing dei ka jongi ba du Blei kumjo parlok manga ban mapi rungi kwa ba ka jing dei ka jongi ba du Blei kan long ka baskem kan long ka babha henry ngi yeng persya padi ngi le pop persya kum ne ka jing dei jongi ru kan long ka babha kan long ka baskem inda pe sha ka Bible ke ka ong shapang ka ne ka jing le persya ni phasha ki Proverbs kan long pa khanyo khat we ubrio ubasneu uwatang ya ka jing le persya namar kata on pha yale ya da unong lam ktien ubadam tinglai perlok ba ka Bible kalaong ba ubrio ubasneu uwatang ya ka jing le persya ti hang ne perlok ublei unpha ya unong lam ktien ubadam ti perlok ini phai beng sha ka Bible sha ki sam kalnong ka ba nrupu pragat khat ka ban rio ublei ubu ya ki bamarwe ha ki yeng upen mi no ya ki koidi sha ka jing man bha henry ki bale kyat ki shang ha ka do rang khyang te parlong lai bahang ne ka tin ko jong Blei kalaong ba unong yale persya unsa ha ka do rang khyang ban hi baro ngi te ba ka ta ka do rang khyang ka dei ka ka dujok te parlong tingin omlong ki baile persya yano ru ngin omlong ki basko sarong ki ru nambar ba kini ki khang lenti ya ka jing dei ka jongi ba du Blei kapen kawan ka jingkhang ka bahe ba hakmat ka jongi ba ka jong Blei bar ka balai ka bakhang lenti yangi
sha ublei kadai ka jingbon kam ka jongi ngite ba ngi em ngi sa hangan de ka por ba menta ba ki breu baro ki bun kam hado kata kata umdan kawe ka skiru ba breu usong that bar kane ka jingbon kam ka jongi ka penjengai yangi na ublei nama bangi la bon kam siapa palat andai ngi lawan siyeng ngimtan por shu manipulate por ba ublei namar ka jing that ka jongi haba ki shijur ki samla kidan jingya dei iwe ki iet iwe ki penut por ha ka bai kren iwe namar baki kwa bantip shu shpang iwe pa iwe shwa bakin poi sha ka jingya tho te porlok habangi la pediang yu jisu athau thmai padengi ndreng bon kampat bat kane ka perthai bat ngila penduna ya ka jing pelut por ka jongi bat ublei bat ka jingya dei ka jongi bat ublei ru la penya khlan no ngim dan jingya dei bat ukres te porlok ba ejonga to kinde khendu no ya ki e baro nakakam ka jongi bangin pelut por badu blei ya kren bad u bangin wan sha kejat ka jong u bangin dem ha ke kejat ka jong u banduai u bad man skap ya ka ktien ka jong u ka ba u kwa yangi bangin pule lingba jong ka bible bar habangi le ekine porlok ba ejonga ka jing sorong kan omwan ka jing le persha kan omwan bar ka jing bon kam ka jongi ru kanduna bar habangi le ekine porlok be jonga ka jing sorong kanom wan ka jing le persha kanom wan bar ngin bon kam shu bar ngin pelut por bar ublei bangin permi ladang ibon kam kanu kanuru ngin permi ya ka por ka jongi na ka banta ka jong blei bani kren bad u bani pule ka ktien ka jong u bar kumne porlok be jonga ka jing dei ka jongi bad uru kan long ka baklan kan long ka baskham bar habangi bad ka kti ka jong u onam pelaj ka kti ka jongi da le ru bad ublei undon reka lang bani hado ka jingwan arsien ka jong u te porlok kublei shbon ya ka jing skap ka jong phi ya ki video ka jongi man na ka por to ublei kur khui phi iwe baro